Kajing wan ki mobile phone kala kri lot ya baro ki jing shong shit tho shithi parolok ni wat ka jing tho shithi samla kabalong salon salut nadu ki baruspa hadu ki baduk khamtam e haswa jong snam araja lai ni araja saw de ha ka te ka jo ka phang ba ka nong shna ya ka film chiti ka kong simi kong thiang kala pen wandor ya ka film jongka ba kumno ba kitu ki snem ki samla kan the ba chinrang ki hap ban up da ki post ngi ba ka shithi ba ki pha kan poi she ki ba e ba thon ba ru ban up pat da ki post ngi ba kan poi biang ga jubab shaki to mentang in sngap na kong simi kong thiang ba in batai kham banya shu shu halor ka ni ka film ka ba un sapan ipat ba no na do ka shitarik uno pra ajuai Kajing pair ha ka por ba phi tho ki shi pe ma nga nga shit pule ki kot jingi thu khana da nga pule ba kam don ka shot kot ba phi pe kum to te phin ha pule be la da phi miss out la da phi miss shi lain ar lain phi long ban shu jom kum to te phin pule em phin yo lot e kata ka feeling gen phin yo lot e kata te nga pe ha ka ne ka juk mun tai ka ne ka mobile kala long ning ka slow tang makasa ipule ki kot la ni ipule ki si kasa tang ba kadega jingwan jong mobile ka pan stat ha ta ka pan stat lo dia baro pe ma mangan che ti fi min shwa ni shna film lai gan ta tam manta kibriu long kadai na katok teknologi hi ba kibriu ki sedang ban kerke no kalau kerke na ka time ka no pi kala long kot lo te kadai ka jingwan jong mobile nasngau kala penlengkot ya kata ka learning jongi ya kata ka jing tip ka bakham banya kam jeliu sho nasngau kumta kai haladi ro na la pure pule ki story na ke mobile ka scroll kumto pihak kan scroll ha ka kot pada play kumto slowly tang makasa te balai nga la rai ban i no ban screen la ne pan i pai ba ka film ha po juai ha pan le na do shitri ga do reu but kom ju ro ha library na do kat pra do ar lai balai banga jet na ka film ngila an kreslam te ka por kadai ka biang tam bangin release hagini ki por ki bala dep ka exam ki khana ro ka school exam ro kala dep te ki ba sa shabar bon ki khana gala po shishnong te but kumju ro ka lain ha po cinema hall ka rang bun bha ni la persangpan ni la ngala kali u try jong ka cinema hall tu amba kidang bun bha ki film ha khmat tengi pala dei ka poran pen i no te ngong ngashim da ka wai bai karai manga bat ki producer ba ni net pen i no shata shi jowai namar ba bun ba haman ka por ba ngi pen i ki film jong i po theater ro bun sin ki breu shitai ki batman ki ba dangrit khon kumto ki shaj ong ba bale pen i shishnong ngi ju yo ban pai namar ba mat ki shlong ka bai kaliru ka jinja nang ta sagi bai tiket te da dapat i shatai te kadang khamjan ke ni te dei na kata ngasa shim no ka rai ban ni ha kata ha juai balai ba ngajet ya ka film chithi kane ka dei kum ka jing pensa buram ban kan mau buram ya kita ki por ki bala dem ngala ya ha kata ngala ya long bai kata generation ka bangi ngi ya tho shithi umdai kum hagine ki por ba ki la mi ki mobile ni la don ki whatsapp ni la don ki facebook hakitu ki por ni hakitu ki khat khandai bokra khandai punyau hakitu ki por ni kumno ye kren bat ki perlo chong ki ba chengai ki dei lang ba ki shithi bai te nakta kadau ngajet namar kibun ki jingjia roma ha nega dai ki jingjia kene ki jingis no tenat kata ka por ba ye tho shithi ha ka bangi la ban angan ai bai ka example no balai bang jet ye kene ka phang udan wai perlo uba na Nepal ki wan sa shapo tawang na marupa jong u dei uba
upa jong ode ba trekap sipai te hakitu ki por nga sang tanat haban pule ki magazine borok to te ki don ki kolom hantu ki shit talk itu ki pen pal hak tin kasi ki om ban wat prolong ne ki don hau hai te hau pang ne ai hoi hau par thai wat sing krung gitu ki don to ha kata ka por bangi sedang bantok i shim address untuk mengabat ke prolong tinggi ya sedang ban tho ban ai phi kan mau gitu ki slambuk ni shit pendap gitu ki slambuk ki hobbies ki iu and then ka la boy kan ka por ba ngila ya sung thu iwe then kia thu cái gì cái jaka ko tawang hakata ka jing ya tho shithi kata ka tawang ngam ju ish per thai ma tang ba na ka ki shithi nya la một dor ka ta kan long te just bangan sa kan mau gitu ki por te shwa bagan poi ka mobile te jil kerteng yang film ta ka chithi menta ngala don kumba khat san snem khat reus nam ai ha kan ga film industry bat ngala direct ro kumba khat khandai lagi film ki short film bat kumju ro feature film te ha ki to ki por kadai ka jing sedang long kumba dang sedang lot aka bero te wat sakawai ngimdon kita ki screenplay writer ngimdon ni should talk ka film mai kum to direct te should talk direct ha dialogue khandiat ka explanation ni tho hajrong tangba technically kam biang te kumno kan enter ka camera kumno kan exit katu kamdon kumno kan sedang katu ka scene kumno kan kot kamdon nang ta ki lights ru ki ba ki camera ru kuman ong phi ki bom na biang ha te ka ki lights ru ki bom da long proper ha tang gitu ki halogen light gitu ki ba shai ha gitu te kat barang ya ki sngi ki por pat nginang upgrade nga dai ka breu ka ba ngam suk ngasung thuk karta jonga ka nang yai kan kadang mi ki snem tang ba ngas ngawa ka ni knowledge kadang duna be tinga ngalan be ken ngai kendu iki breu ki ba kham ya chakmat ki bala khmat mo nam ta kan ni kam tinga kendu iki tinga kali ngi shong ngi be film lang ro tinga discuss ngi batai ki sin tinga la poi ha kan ni ga mangala ban pendek ke chithi technically menta te kala pher ha ka kom shoot longila pon ha kitu ki por ngiele hi ka make up ro ngi wat hi ki jan jong ki ro ngi penbiang hi ka bam ro kumenta pa dengi ngila sedang ban bu la ki jong kita ki department makin pek te kumnga ka director ngan yo ban concentrate bah ya ki ka looks jong ka film jong ka looks jong ka tu ka scene jong bat kitu ki we ki department ru kin berkhat kum ki artist ru ngin am sha shu bakin le ru nang baki kin concentrate ba ka tu ka scene lada dei ban hap sosi ru kin hap ban develop ba ka lada ki ke shto shne dala pha ka tu ka scene kan om wan shu ka tu ka scene vi tita ka jing pher kala pher ha manta haduk ki sound haduk ki lights haduk ka comedy ru kala pher ha manta compare ki tu ki por ki kala dal ka chithi kadai ka film ka ba kadai ka khana ka ba ngilap ha ki long ying ki ba lane ha kane ka society ka ba ngai em he kam dai ka khana ka ba phi la ban yo i sha ki wei ki screen kum sha Hollywood shane sha South film kum to kane kadai ka ba jia shane te ka story kadai shphang ka wei ka long ying ka ba don ka jingjia ka long ying ka ba ki ha ban ye set be ki la ban ye thu khanai ka e ka ta ka ba jia ka ying jong ki tat hadu ba kala rang ba ka ni ka khun jong ka ni ka ying ka sedang ban kali no ya ka ta ka jing kali ka ba bale ka ta ka ying jong ki ka don ha ka jing pa ka jing pra ka ta hi ka khana jong ka chithi ka film ka chithi namar ba ban shubut dor ya ka story jong ka film hoi haka shisngi ki bun telib hak story kin mi ma tang ba
ban haduk akan the longer story pihak ban compile lut pihak ban research pihak ban survey keleng na kane kayeng jong kumne ngalap na katay kayeng jong keperlok untuk ngalap ngahapan compile lut gitu baro te ka simpor ban ha ka jingmut jong kala don hi kumto kumba la suppose na may ngala don hi kane ka storyline mangan je te andala long ready bah try ka shim yang shisna mangan thoi ka shisna mangan tho te andala ka tho apun sngau shi kini gi DOP kini gi nong shoot editor te hang tu ngi shong shu kumpa sanreu bana ngi shong ya perkhat kumno ban shoot mana yu te arjar kat khandai la stang shoot arjar kat khandai mar sendep shoot baro sedang no covid arpaway tenga ka film ruam yo ban le check kumno kala long kata ka kato ka bangila dap shoot kumno kala long ndala kut kata ka stem pilak let lot an te ndala le pe ka film ngai kadang duna yang angdon hang to jing duna te ngi reshoot yang te ka shim nado pastang saus nem tam ka shim ni bagi pendek ika baro per jing lot ro ka long ka babon namar ba shisen hi bala don ka reshoot te ka jing lot ro kala exit sa nalor kata ngala le ka sing sound ro ka ba tharai hang ne dang kat nomot nangi ki barang le ka sing sound ka to ka ba kamdai ka to ba shoot up po studio ka sound ka dai ka ba originally be to ka sound ka ba phi yo lum nang to an ka to ba hi ka sound dan nia mix ro ha ka 5.1 ha ka ba phin yo skeu lot phin skeu ko ba phi don lang to te hang to ka kham spend bon bat ka dur jong ka film changa te ngala kan pulut ngila le chiru chadal hi sha po la be hi ban le grade ka but ka sound mixing ro ngila be shabat te bon kala bon ba na mar ki jakar undai tang ha gawe ga location ngila ara no to shito ban ra ko whole setup te ka la he ba kala cross min ta lai ko san lang hakaban kong kadai ka ban ong image nga indirectly I mean say me ama mdai directly kadai ka jing thu khana jong i shphang ki to ki sem shphang ki to ki mahadai ha ki to ki pon ka to ka khana jong ka tiu laron ki to jong manik rai tong ki to ki khana kila image nga e tho e ka khana manga pat ngala i ka dor jong ka film te indirectly image ila I mean same nga no kong no bangan wan te haden pa de la ka poi ta la i kibun ki perlok chunga ki la don ha kan lain te ngala poi ka poi sing nga kaninga thong man sna film te ba ka jing ya lenti chunga ka jencar han wal nga dai ka long mi te jencar ki khon ru ke dang ret ngan pe khon ne ngan pe ka film ne teng ngas ko man e no te teng pat kwa hi ban put ngadang sa no di teng ashabathia ro ngadang kan mau nga modor ko man singa ong ngam le shu kan ka min dala thia yo thia shu mar ba ka tik kawan mai kum to banga hap de pe ten dala he kini khun jonga kini khun ki ai se mai ki khun jonga te ladang ong ngala janjar pala la khia menta lor phi har ile kelas hap la bon ke jing lot jing yu te menta tharangan hapan bela no da ke bai ke jat bela khnang bangan yo an dap shwai ke ying ti chu ke ong em này yai be ki push be ki ai se em be nga bangan don be ha kan ke te menta le te kumba ong hak ten tharangan no ton ning ban hab yai be chkaman ka film te kumba ong e phi la rangi perkhat ni namar bangi ngi dai ki storyteller ki dong yethu kana ngi yethu lamba ka film ma ngi kat shibangi le shibangi wan am ngi observe ka khana ka bangi yethu kadai ka bala don lupa ham sem ka jing lap ka jing kendo jangi ka jing wat la ki dai ki jing komen le ki jing so bha
kijing sosi baro ngikwa ban express ngale ngam da bunia than ngam nang ban bunia than tang ban ya thu ban elaborate kita ki jing syam jonga ro ngam nang than tang ba lung bagi film ngala ban express ngala persang ban penuan dore ga film chithi ha ka ba kisah don ki perlok jonga mi kundu ki ong ngi te ngi sole ran pe ki film kasih jentia namar ba kom shoot ko we kom present jongi ki film jongi tiki snole ran men ban pe te so sorong te nga haga jingya inti nga persang ban penuan dor haga taga dor baki brio jongi bakin so sorong ban pe tinga ang wan pe ya nga kwa ban kerpat ya ki audience jongi bakin so ha ban wan ban support ya kaniga film chithi pin pe ba ngi la compare na tu por bangi shoot man shwa te sa ban wan support kajing support jong pi kan nang ai man same shu nga ndai tang nga ki ni ki artis ba menta ki bun ha ki ba thamai nga la ka ba nga nang ya inti nga la si bun ba ki artis nang ni na jala jongi te nga kwa ba phi ru pin ai man same lang ki ru nang ba ki nang ya por shu ba phi pum ju ru pin ya si bun kita ki karakter ki ba ki la ban kila ban penmi te sanghawan support ini hajuai na do shitrik ado reu Desember ha yung wale paneler bar kumju ru khat pratrik hado arpulai trik ha district library hajuai te finyo shibun ki na kanega film ki jing sneng ki moral ki ba fis ngau kan ya khamtam engi ki bala don khon ma kan don shibun ka taka message ka ba phi la ban yo na kanega film tang tai ka ble shibun